Na kabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay fi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Ban penklan syuk ya ka parti kongres sapo ka Than Riboy district 1 poi arngot ki MLA jong kani ka parti kata iba. Charles Marngar ubade u MLA jong ka Mauhati constituency buat uba Celestine Lingdo ibade MLA ka Umsning constituency hayo umden ban pensyai pa iba halor ke jing penkret na kebenta ka MP election ka ban usawan ban panjing kersian na upai ba jong kani ka dong ka Than ya ukertong jong kani ka parti ubade u Vincent H Pala ya kani ka program la penlong ha dwar khmat jong kayo umden ha ka jing ya lumlang ki pai ba nong song shinong ki nong wan yo wan hat ha ka jing ya don lang ki we ki rirong ba ki kunhun samlabat ki mahila jong kani ka parti ha ka bana kaliang u kartong jong ka parti omsyam lala ban poi ha kani ka jinyalang ha ka ba menta ka singi ka de ka singi thap kerteng jong ka jongi ha ka Shillong ban yakhun ha kani ka election kumtan ha kaliang kite kinong trei ba ratba jong kani ka parti ki lawan hier dalade ban pensyai sya upai ba bakin ya snok tilang bat ban pan jing kersian ya upai ba ha kani ka parti ha kakti da ka jing snong ko jongi bang ide ban jet namar ba kani ka sarkar gum bakalong mentakla leben yang ngin jet la ka jet kat subamon perkat ba kadon ka parti ka bala ban ya dahingi bat kata ka ke parti kongres ngakot ngawari pi hak ni ka ski pai ba bi lek pai nang le sien da perkat ba kinong song yo song hat ki ba wan yo wan hat ngakerpat ipi perkat ba naile syamshit ka konsensi nong po kadai ka bangim don MLA MDC ko mangilay kram nrei ngakwa banong ipi ka MP election kaya per na ka MLA bat ke MDC MP chadali hapai haperkhat bhai bon kilok hani ke ba ka UDP ha ka NPP bat kiwai ke parti ngi kerpat ipi MP to ye ker chanlang i ha ka sen kongres haperkhat i ke jing yada nam takari jong i wan gi sani kin wan keren ya ka roy ka par ya ka development ka jingdom kam nei nga kwa banong yepi dada joi ka siar ka rupa joi ka jingdom kam i hnrei habadu i ka jingai loy kita baro kin dong nei ka jingai loy ka dei ka badan kam tam nga sei keren ya ka ni ka wai gi pai ba nga ya sa ya district council nga keren ru ha assembly pai ba ba ye kum gi nong yalam na ka dong ri bhai manga badi doctor bom da ka jinge flu thu jingmon ni don ga jinge ke ba kerpang ya ka ni ka dong ri bhai badi ga jalahi barak hoi mdai tang manor mano ba i jai ban riu ni ru ngi et ya ka jai ban riu ni persyang ban ya sai na ka manda ga jinge jong gi pai ba jong ga dong ri bhai ri them ka ri jong lumlang ki khon jong pha telingin yang hakawai ke kerteng ngin kiu kertang luk ham chane mangaba di doktor bom ngidon bat phi hakadong ri bhai kum kinong yalam ki bagi pai ba ki lajit yangi walada ma phi walada hani hanong po konsumsi ngimdon nong yalam ngimdan nong mi khamat na ka sengores nrai ngidon ga jing sanya api gi pai ba namar pidon ga jabing ga bastat wacha pan be hang no yo don gi bodong ye pi bot pi sha ka kongres hakani MP te ma yo do skim pi ting re lukai ngirai ga lawai gi khon gi ti jongi dakli gi khon gi ti la shai la shisni ongi ile mai ile pa jari gumni not pima si ong ki kon la bab kla ba i do kon ba penjit api ndai ga khwa ba kom ki kme ki pa ni nong ki khon ki jong i khon ba ye
kat kene kalawai ke bapidan dai mangi bapencet pi dai mangi bapencet pi ya kene kalawai ke bapenai hoi ni don kam ni garoi ke par nreiken mau kan ne election mentaga siente ka dai ka election bania da ki hak ki jami la kalong hakano kono ke benta khamtam hak cing mane blai kidai ki hak ki jami pai ba ye ngakwa banong ipi sekoi ki ba hajing SMP ki ba ong hapi ya hoi chata ligr chan lang ini namar badai ki ba hajing try phi not rapi ji saila ong hapi bahai dam saila wat saila wat jubab sengap becang tang bahakan dong para marwai ke rai mapi ya kalawai ikon gikti gidam rai mapi ya kalawai ikon gikti gidam pi pai ba bi satang kenyak sengi ngin yo election haga jing sisa managa sengi ngida kwa bai ma pala inwan hang ni lapen bet bai inwan managa sengi bandon lang ban ngi hang ni ban yo ga jing kran na kaliang ga jok i hmrei nambar ihaban file no ya ka domination menta ngatrai kala ban poi rina kaliang jonga bad i doktor bom yong em hajum den de hab lei kilok nong chong chnongi hanong po athanum den hab snap gi hapan ken maui ka ye ka baga sing congress club de pan le ngenya ba ki nong po gonjon si bat ki nong den hagani gi ken ti mata chi ip ki jing snongu ka ye ka bla le bha ka sing congress bat pin airo ka jing krishan ban yada na ka benta ka pateng ka banawang